Kahinyo Trap Youth Council kala penpau bakan jen dalam palat bagi MLA kidepan ai pentrai kamno 100% ka SRWP lani ka skim MLA ka ba Arklor Sanpau Lakshisnam Shaki Village Employment Council lani banya tekno bat ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme khnang ba ka jingwan ra ekaroi ka par kan long ka batelun salonsar hagisnong baper Habakran cikilat pathai kubor din ka jingwani kendu yaw menteri berikmi katanat Community and Rural Development hakashipotre unailar arjar pulai u General Secretary HYC uba Roy Kupar Sindram ulaong. Pakaseng kalai kran halor ka jing bampat pelat ya ka material component syaki VEC baper bat bakatanat CNRD kadiban don no la ka jong ka kada. Antara sini lah yo bani kendu ya Minister in charge ka Community and Rural Development u eti mondal. Bani keren alor ki laitli ki benta ki bana kalian yang maseng ikwa ban pun sngo akhmat jong sarkar kum ki jing ajeng mut ka baningkong gadai ba nakapor sa kapor ki judon ki VEC ki judon ki nong snong ki bawan ban pentip sa kaseng ba halor ka jing bom light kata kapisa by day bat karu kompentri kami ki scheme jong ka MN REGS ka ba kham kongsan hi gadai ba Layu iru ya ki kubor nakapor sa kubor ki balami ba kadon kata ka material components por bagi penteri kami ki scheme hapo kanika MG and RGS kasi don ka benta ka bede tik tam ta bantit ki tiar kita hoit ya ka wages lani ka jing siu by sngi ya ki nong tray lani kita job card holder ka nakaliang jo block nakaliang jo department ki la ban penyok kat kum bala betha hapo jong kaan ribun pat kapisa ka pasakut ka bapen ya ki VEC lani ki Village Employment Council ban pentri ki scheme ki pair lani ki project ki pair ka dena marpa ka sarkar Meghalaya ka Muslim pala ban pelat ya kapisa by day pentanam ta ki tiar kita ngisuk thu babun ki VEC ki pentri ki kam ki project ki pair hapo ajali trekam go jongki da ka baki yo ka jingerap le si na kinong supply na ki dukan ki pair la kalong ya cement ya unar bat kiwi ki jing don kam ki project pair nai lada kani ka jing bom plai pisa pa jo ka sarkar ka simpor yo khubor ki don ki VEC ha ki katukat ne teligi block ba kata ka material component la ne ka fund nam ta ka material component ki mlat hadu arsnam ka jing kli kalong ba hadu kat no kini kinong ai tiar la ni kinong ai sha mo kinong ai ram ki tiar kinla ban yarap ki VEC te lada kimla ban yarap komut na ha por ki penteri kam ki scheme ki jongki hakmat pat lani ki project hakmat kan bu jing ki bakum kini ki VEC tika jingwan ka jongi bani kendu yo minister in charge jong ka CNRD kalong ban penpau bat bandawaru ba ka sarkar Meghalaya ka ban shim kya ya kani kam ban petikna ba ya ka fund ka bede nam taki bai tiar bai tar ban penteri kam kani ka scheme ka sarkar Meghalaya la kumnu ka ban pendap ban siu hapo ban riuna Ilabu ka jing dawa akhmat jong u minister in charge jong ka CNRD bude bakasorkan Meghalaya ka banwan ra ya ki SOP la ni kita ki modalities bakumnu ban pelat ya kepisah ka bede bat ka bat kanika material component tina kalian jong minister u la pentip yang ni ba jing syamenin dang menin gasngihi ya kita ki pisah ki basa ula pelat kum pasan 4% ka fund nam ta ka material component ka ba la sating menta bat hakini kising banwan ru unang yele ban pelat ka department kan dia lihat ban pelat bola penpa yang ni kini gijing ya kadi namar ba ku mengitip kani kadi central scheme kini gijing ya ka ba ka sarkar Meghalaya ka sarkar India ka pelat ya bisa ka por ka biang nena kalian majongi ilaong ba ka sarkar Meghalaya kadi ban shim ni gijing ya kli namar bun ni kini project ki ba le hapo jong ni ka scheme kini project ki ba lada ban phalpa de ki VEC na du shisna menchwa ndalafa di VEC ki block bat ka CNRD department ka approving the project kaumut bang sarkar India kalah tip lupa baki don kini project ki ban sa penteri kam nang ni Syahmat anda kila ada ban approve te kam ni bandon kata kejing ya ban ong ba ka sarkar India kan slam ban pelat ya bisa ka sarkar Meghalaya ka ban shim ya kejing kli te nakaliang jong u jong minister in charge ula pentip ini ba nakaliang jong ka department kan sale ya banon kam kana ban peti kana bagi VEC ba ki job card holder ki menteri kami ki scheme pair ki nom ya kendu ya kajing ya kabar kamat kabana kaliang jong kaseng nilawan bani kendu yo ku minister in charge kalong ba kumangiong ba haji kani ka scheme ki MG and RGS kadi ka we ni ki scheme ki belong successful tam la defi pet ya ki jaka hanong kendong la defi le hanong kendong mentapin lap babun ki development la ni ki kamroy
ki kampun roi ki debit lembang ni ke skim la pikiran ki footpath pikiran ya ki jaka jong kai perthai pikiran ya kumnu banyarab ha ka thum gatam boni ki project ki wan bit lembang ni ke skim nre la de pipai pat akoi galiang la de pipai ba galiang ba KML skim ka ba KML ki jong ki yo mata kapisa ka ba ka sarkar ka sanction nam taw we MLA ka dai hadu R.1 crore batam ya kataru shisnam tengi bet bat la de pipet ya group kompentre ya ki MLA sim kalong bet tik beling ngin ya len ya kata kalong bet kat kum kamon jong MLA la da pipentri ka me ke SRWP ujiet ula banjit kat bamon MLA la ban ai ka tu kasnong la ban ai ya utubriu jong u ban pentri ka me ki skim ba fair ula banjit kamon la jong nama kata ka shong ha ka prerogative la ne ka bor ka jong MLA tigai ka jingkwa ka jong ni ka long ba ka jing ajingmut ya ka CNRD department ka long ba 50% la ne 100% na ka MLA scheme kide ban le convergence la ne ban ya te no bat ka MGNRGS ban pentri kami ki kamroi ki kampun roi ki ba fair hapo ki constituency la ne hapo kishnong kita kham tam me hapo nong dong ka jingkwa ka jong ni ka long ba na ka shispa sngi ka ba ki nong shong ki yo menta hapo ka kani ki MGNRGS ngikwa ba lembah ka jing wan ra ka bisa kumasan 4% lembah ka scheme no MLA scheme let's say kanang penkyu shushu ka jing yo kam jong kinong shong but ka weru kani kan yarap ba la da MLA u ay nu scheme ha nu ka shno kibriu la ni kinong shong kin nom la shu ban kno yo nu MLA bon ong bo ay tang yo briu la jong ban pentre ka kam la ne un ay tang kibriu ki be day dai we bala ay ka BEC ko mot babaro kinong shong jong ka tu ka shno kila yo kam lang ti kaniru ka silenti kan yarab MLA bakan nomdan gajing kenno gajing le siliang inu tingi ngi hadir mengi kren bat u minister in charge ban penpa ni gajing ai gajing mut kajong ni nakaliang jong minister la penpa yang ni ka basai ban ong ba kamdon jingkham bau MLA ula ban le convergence bat kani ka MGNRGS kata ka shong ha kamon shimet jong MLA kumba kolong menta ka sarkar kam khang ban le kata ti gajing kerpat nakaliang jong kaseng ya ki MLA bandon buram ge jong jelah hibrok koi kham tame jong khasian jandil sadalong ka bala bapin sobha ban pentri kami ki scheme ge jong pi ya ka to ka scheme MLA scheme ge jong pi ka ba pi yo na ka sarkar ban pentri kam ko constituency ge jong pi pin sobha ban shime ga diglenti ban pentri kam lembah ki VC lane lembah in convergence bat kanika MGNRGS scheme but kabalai ka ba nakaliang kajongi ngilawan ban budin kadi gajing budin jo sing nama hausnam arca artuar akapor ba iba hamlet doling lalong minister jong CNRD ngilawan ban budin ya kani ngakam nama tumangitip hi hakasnam arca khatra ka CNRD department kala ai kawi ka proposal hapo ka sarkar ban ong ba ka CNRD department kadi bandon la ka jong ka kader lane la ki jong kitiki staff nadu ki gram seva hadu ki junior engineer ki assistant engineer lane kita ki BDO kumba kalong menta la de fipet ya ka CNRD department hapo block bat ha hapo district office ki jongki bun ki ban shim on deputation la de fipet ya ki engineer ki bawan na po ka PWD department ban pentri kam ki scheme ki fair la da pipet ek BDO ki digi officer ki bashim on deputation na ki department tela da pentri kam ki ni ki artli ki service rule kata ka Meghalaya Community Rural Development Services bat ka Meghalaya Community Rural Engineering Services kaumut ba ka CNRD department kan don la ka jong ka kada mo ki BDO kin dai ki bawan tek kat kum kan service bat ki engineer kum jo bat la da kila ban yo ek engineer la jong la ni ki BDO la jong kumut ki kam hapo ki blong hapo kinong kendong kam tam ki kam pendroi ki ba fair ki ba ya dai bitik bat ka block tumut kin kam state ki kam ti ngiwan ban budin ni kani ban keli na minister ka bajai kani ka proposal ka ba CNRD department kala ai sa sarkar na kaliang jong minister in charge ulai thu engi ba ka jing pen create nam ta kani ki service rule ki dang ya chakmat bot kmi lenti la si ha ki sngi ki banwan kin sala ban pentri kam no ya kini ki atlik ser ka jing ong ka jongi ka long ba pentri kam na ka MLA scheme 100% ban pentri kam halada pi pentri kam yang nung project pi pentri kam be lembah VEC ka malada pentri kam lembah VEC kalong mo pi ai be syak snong ne kumbolong menta MLA la do kwa ban pentri kam ka footpath ka nung snong uai kinu ki bri jong ki kontraktor la ne ki bri ki be dei bat u la ne hakiram ba snong kum ta ter de la da pi pentri kam pat in convergence bat ka MNGS komot phiap ai ka VEC bro ko komot baro kinong snong kinyo benta hakato kam ndeming ang baay lembaga blok nre ai hak VEC konsa